badoa yang ayepi leng baga gospel bang yosngeu ki mau jam ki bangi haban yai ladangi kwa bandrung ha ka hima peneng kine ki ki mau jam ki ba ujisu yang ayepi ha ki snei ble bladap leng baga gospel kata kadai bangilong ki baduk bangilong ki ba jemnut bangilong ki bru ki ba snei bangilong ki bru ki ba sunur mensem bat ngilong ki bru ba pen yasuk yalade bodo blay bat yagi para bru kine kide kita ki mau jam ki bau blay ke bau jisu la yang ayepi men sngiu blay beladap menta ka sngipat aga gospel ke bagi yosngeu leng baga gospel jong Matius kalau nong ke basan dekat khalai du khan riu u jisu u ong yang abadepi ba ngidai banlong ngilalong lupa ki artali kamlu ka jingshai hanre ngi hab banang penne ban long kamlu bat ke jingshai ha ke jingim kristan junga jungpi nadu ki porman handai ngitip ba kine ki adli ki jinglong kamlu bat ka jingshai kide ki ba dan kam hadu kata-kata ha ke jingim jong ki briu om dei tang ha ke jingim jong ki khasi om dei tang ha ke jingim jong ki nong India la nei ki nong Asia ha keleng kaperthei kamlu bat ka jingshai kadai ke banangkong ke bat kongsan hadu kata-kata nyitip ba hagito ki por corona hagi por lockdown mo bun ki bru kim yo abang namar ka jing bompoy ki tiar na ki we ki snong la ki nongba khamtame changi ki nong kendong hanre bun sen ngi ki nong kendong ni sajong ladang iyo tang kamlu ngilaban im ngidon kam tang kamlu kasini lada kamdan kamlele hanrei ladang iyo tang kamlu lada kamlu kadan haying ngilaban im ngi kinong kendong balai namar ba ngidon lau jong ukhau bang iyo nak per bang iyo nak pentor ke jingi nak langkah ke bah ke jingi ngilaban im bon ki breu ki siong komne namar tang kamlu ke badan kam bamangi ngimla ban sna dalade kiwe ke jing thau ngila ban trei ngila ban yo nak per ke jingi dalang kha ke jingi na ban tha ke jingi hanre kamlu pat ngimla ban thau la ne bachna daladehi dena mata kadau ngi ong ba ngi buram bat ngi pelong kamlu ke badan kam hadu kata ha ke jingim ke junga ke jungpi ko hanmen ko para menshua don kawe ke jingi thuk khana ka ba Shpang we breu uba im basa haresha uba kertengu telemakus uneu breu badai uba sa hanong kendong ha basa amarwei usa utrei ha lengkha keba gejengu utrei man gasngi hanrei ha gawe gasngi ba udang trei ha lengkha gejengu uyos ngeu ya kasur ke bau blei ukren yu ko telemakus mehaban ino kasnong gajume mehaban ino kaing gajume kile charum uneu breu umlamoy dor belai kata kasur gajung belai kawan hanga hanrei u klem kli kata kasur gajung belai u i yala ka jong kasnong u i yala ka jong kaying u le charum ndala poi harum pat u tip ba hakito ki por handai mo kadon kata ka bagi ong ka ki Roman Empire ki ba sensyare kata ka ri Rom hakito ki por ka Roman Empire kalong ka bakhlanya hadu kata-kata ki emperor ro ki kilong ki bakhlanya hadu kata-kata ki ba powerful ba hakato ka por don kathma sibun ba hakata ki por ba poi hakata ka nong ba Rom u dei tik hakasngi ba don kata ka jing yalekai artat mo ka ki ong ka Colosseum hakata ka por jing lekai ki don armud kai ki arliang labanong no ki arliang ki bahaban yalekai hab yele hadu bayap uno bejob nang taon saya price tek hakata ka por upoi hangta mar bagi breu ki lairong hakata ka jaka kamadan yalekai uru upoi hakata ka ceka ulairong ukwa ban yo i ja ayu hangta undau lo ipat yo i bakene ki breu ki ale thma ki asho hadu bayap siliang
Te ndaloi kita kajing yam Islam kita kibru ki biya syok ki biya dat ki biya letma hangta us ngau ba sajisin kasur ke jumblai ong medai ban yang menta me haban kren sepang kajing i ke jumblai sepang kajing isne ke jumblai sepang kajing yamap markeliang te haban ngong ukwa ban pet no nangta hanroi hab khadu sajisin mar kasur ke jumblai kayai kren yu u yang na kata kaja kasong ke jungu u lej hapadeng kamadan yele kine gibriu arngut ki beri gedang elek keliang bat ki white ke jungki ki sum ke jungki hak badang kongong to yamap mar keliang hak kerteng jong Jesus Christ hak badang kong don bayas ngeu ya kasur ke jungu nomor long breu barit hak asin ke baar bat udang pertajam to yamap to yasuk hak kerteng jong Jesus Christ kesin ke baar don ke bayas ngeu ki basong hang tahamadan ki pekkai kir ki benyu hak asin ke balai paruang to yai map to yai sup hak kerteng jong Jesus Christ kini ki arngut kinong yale thma kata kamadan ki yo i yo bat ki pom yo langkhot langkhai haba ki yo i ki pajba bat kini ki arngut baru emperor rusim yo i ba kini yaw ne breu ba kerteng ba khot to yai map to yai sup hak kerteng jong Jesus Christ usapaniap ki as ngabjar barakhoy ki pajba ki le laga jong kalanti lai phai saying us imru lai phai laga jong ka ying sim ga jungu wat kene ki arngut kenong ya shop kinong le thama hang taru ki lai phai no lagi jong ki ngesem ki i lagi jong ki tiar hagamadan nadu kata khlimat nadu kata kapor us im jong ka Roman Empire jong ka kingdom uang ba nadu mata kasni don jing ya shop don jing ya mai don jing ya le thama shu ha kata kamadan ka Colosseum ka baki nadu kata kapor lami gajing tho don shu gajing lekai kibreu hadu bakiyap kohan men ko para balai ngai thu ipi kane gajing thu khana ka baret kamdai gajing thu khana han rei kadai ka bala jia yul semen shwa ki por handai kane kadai thu yang ai pi bangi dei balong kumuneu telemakus bangi long kamlu na ka banta gajing im joki wei bangi long gajing shai na ka banta gajing im gajing hui yang aya piru la ai dau blehi yak balong kamlu la khot yang ai pi bangi long kamlu yang aya pi la ai gajing shai dau Jesus Christ hi bat ngila long gajing shai hato sisa ngila long na em kamlu ha gajing em gajing pi hato ngilalong na em gajing shai ha gajing em gajing pi ngiti ba kamlu kadan atale ki kamram kabadang kong kapenbang ya gajing bam bangi bam ladang ibam kano gajing bam kabarem klem kamlu ngim ong ba gajing bam kalong kababang tang ladadon kamlu gajing bang jungi kabang bat ngis ngeuhon habangi bam nang dapat kamlu ka penne pensa ya ki johur ya ki do lane kino ki jingtung haba piti do na ying na yau pile kamno lada pikwa bagato kam do kan ya kan nom sma lane kan nom put ngi ta da kamlu bakan nom sma te ha ka jing im ka jung ajung piru ko han men ko para kum Kristan kum ke Kristan la khat ban pen bang pen thiang ya ka jing im jong ki we da ki kam ba ha junga ka jung pi da ki jing le ka junga ka jung pi la khat ya nga ye pi ban pen bang pen thiang bat ni habru ban ya thu ya ka perthei barok we ba ngilong kamlu bangim dei ban puut ha ka pop bangim dei ban sakut ha ka pop haba kamlu kadan ban ngabat pi ngingem dei ban saput lan ngem dei ban sha bagan baga kajing im jinga kum Kristan kan sma kumasma to gado haba ngem klemlu ko hanmen ko para kamlu kalong ka bakungsan ha kajing im gajung pi kum juru kajing im Kristan gajung pi kalong ka bakerpang ka badong kam hadu kata banyene ha kajing ha jong kajing im gajung pi kam tam hakani ka perthai ka bamantang yo i ka perthai bomdon su jing ya i hato ngakloin em banlong kamlu ban room ha ka to ka ing ka sem ban penbang penthiang sa jisen ba ka jing i kan ki im biang
Ngiyo i bang kaparthai manda kadon ha kajing ya pai kajing ya pra kajing ya shun iwe kawai kari na kawai ke snong na kawai ke long ying na kawai ke long ying wei breu na kawai na wei breu ka breu na kawai ka breu hatong akloi na em ban le room ha kajing em kajing ki bang along kamlo ban penlong yaki kawai ban ye ban yama beki ngiyo i bamanta kaparthai kaladon ha kata kong injustice ka bang yong hatong akloi na em ban le room ha kato ka jaka ban wan ra jing suk ha ka jing em ka jing ki kanai kadai ka jing khot jong ujisu manta ka step habau ong phi long kamlu bat ka jing shai jong ka parthai ko hanmen ko para manta ka step ni haban puson bahai la ka jong ka jing em manta kat kine kisnem ngalalong Kristen Catholic omdai tangu Kristen ngalang man kapor ngingi long ki Kristen Catholic omdai tangu Kristen hato shisha ngalalong na em kamlu hato shisha ngalalong na em kajing shai na gabanta kajing em jong ki wei ko hanmen ko para lada ngi kwa shisha balong kamlu kabapen bang pentiang ya kajing em jong ki wei nongkong na sabe ngi haban long yalade kamlu man penbang pentiang yala kajong kajing im pamarwei kajungi ngi haban long shua yalade kajing shai tang ladang ilong kamlu yalade tang ladang ilong kajing shai nongkong yalade ngila ban ya kana kajing bang kajing tiang ya ki wei pat ngila ban ya kana kajing shai ha ki wei pat dei nama takadau ko hanmen ko para ha kana ka step habang iwan bantrwa ya kana ka bas bekhoj bangi terwa yo kupo berkawan to ngi terwa lang ru ya la ka jong em ka jungi kam tame mata ka step bau jisu khod yang ai pi bangin long kamlu ka bapen bang pentiang ya ka em la jong bat ka bapen bang pentiang ya ka em jong ki wei em jong ki bahinga sam em jong ki parlok ki parajor ka shnong ka thau bat ka prathai borok ka wei bangin long ka shai ha em benengkong yalade bat kajing shai nagbanta ki wei